Ki dkhot ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization, HITO, ha ka step 4 tarik Nailur 2023, ryngkat ki lama ki plakat, ki la mih ban synran ïa la u President, u Bah Donbok Dkhar, uba la shah khot hajir sha Sadar Police Station, na ka daw ka jingphong uniform rong ïong ki dkhot jong ka. Ki dkhot ryngkat ki jingpyrta pynrem ïa ki pulit, ki la ïalum na jan SBI Main Branch, bad ïaid da ka kjat ter ter lyngba ka Khyndai Lad, shaduh Sadar Police Station. Ki bor pulit ki la khot hajir ïa u nongïalam ka HITO, halor ka jingpynkheiñ ïa ka kyndon 171 CrPC. Kham hadien haba ki nongïalam ki la rung shapoh ka thanat, na ka liang ki dkhot ki la rwai da ki jingrwai rap bad hip hop, ban pharshi kane ka jingshah khot hajir bad pynrem ïa ki bor pulit. Ngi pyrshang ngi ïa don lang. Wat la ki set ïa ngi da u guli na shylang ngin khlem ngin dum tieng. Shisha mynta haba nga wan jngai na ïing. Nga long kum u syiem, ngan her kum u khlieng ïa kine ngan siat, ngan pyntriem da ka suloi kham.